Misha ujisu ki kambaba ulale ha berthei halong rynieng ba u phong u ben bao sha kiwe theo tara jur bang no shia ya yo da la de hing ni shu ko ben yang lo ba i kan ne ko we yang i kan bu jing ma yin ki sen ki be ki byang jing da pu KHRIST kam don jaka cha ji ya sen gi la ya be yin man ne ka dash lei bha shen yo ba chi su un lap don ut ka kan ta la be tu ya la ding i don mo ha jing in ya u ji su ni don nen ka jing en ba ai ti lu da hu met ban nan sim to ngi chai jing et ka da mo ka jing long tra lo ba i ka ne ko we ngi ka bu jing ma yin ki sen ki be ki byang jing da pu KHRIST kam don jaka cha ji ya sen gi la ya be yin man ne ka dash lei bha shen yo ba chi su un lap don ut ka kan ta la ha berthei im tang jing ya được tiền mar kan liang ngi long ya chin du na jang ki we ngi kren sia na kan dong le ngi long kum ki kren oi sa ki di long KHRIST tan kan sa dum dum lo ba i kan ne ko we ngi kan bu jing ma yin ki sen ki be ki byang jing da pu KHRIST kam don jaka cha ji ya sen gi la ya be yin man ne ka dash lei bha shen yo ba chi su un lap don